Sa shisien pat ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu, uba long u nongpynim bad nongsiewspah u jong ngi. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ïa kaba ngin ïa puson lang ha kane ka step kaba mynta ka long na ka Gospel katba kum u Markos, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 12. Kaba ïathuh ïa ngi shaphang U Jisu u pynkhiah ïa uba pang ïap shiliang. Ki kyntien kiba don ha ka ki ong kumne: Te ynda u la leit pat shapoh Kapernaum, hadien khyndiat sngi u la pynbna ba u don ha ïing. Te bun ki la ïalang katba ym ïam jaka shuh. Em, wat haduh ka jingkhang. Bad u la ïalap ïa ka ktien jong ha ki. Ki wan ruh ha u kiba wallam ïa uwei uba pang ïap shiliang, ïa uba ki bah saw ngut. Te ynda kim lah wan hajan jong u namar uta u paidbah, ki la ïaleit noh ïa ka jingsop na ka jaka ha kaba u la don. Bad haba ki la pynpei, ki la ïa pynhiar noh ïa ka jingthiah ha kaba u la thiah uta uba pang ïap shiliang. Bad haba U Jisu u la ïohi ïa ka jingngeit ka jong ki, u la ong ha uta uba pang ïap shiliang, Ko khun, la map noh ïa me ïa ki pop jong me. Hynrei don kiba na ki nongthoh kiba shong hangta bad kiba ïa pyrkhat ha la ka dohnud, Balei ba une u kren kaba beiñ Blei kumne? Uei uba lah ban map ïa ki pop hynrei tang U Blei hi? Te kumne kumne ruh haba U Jisu u la tip ha la ka mynsiem ba ki la ïa pyrkhat kumta ha lade, u la ong ha ki, Balei ba phi ïa puson ha kine kiei kiei ruh ha la ki dohnud? Kano kaba kham jem ban ong ha uta uba pang ïap shiliang, La map noh ïa ki pop jong me, ne ban ong, To ïeng, to rah noh ïa la ka jingthiah, to ïaid ruh? Hynrei ba phin ïoh tip ba U Khun u briew u don bor ha ka khyndew ban map ïa ki pop, u ong ha uta uba pang ïap shiliang, Ha me nga ong, to ïeng joit, rah noh ïa la ka jingthiah bad leit noh sha la ïing. Te kumne kumne ruh u la ïeng bad u la rah noh ïa kata ka jingthiah, u la mih noh de ha khmat jong ki baroh, katba ki la kyndit noh baroh bad ki la ïaroh ïa U Blei, ki da ong, Mynno mynno ruh ngim ju ïohi kat kane. Ngi lah ban ong ba kane ka kyntien to ïeng, to ïaid, ka long kata ka jingkyrsiew kaba kynja mynsiem. Lada ngin phai na katei ka jingïathuhkhana kaba la ïathuh ïa ngi ïa kane ka jingjia shaphang une uba pang ïap shiliang, ngin shem ïa u ba haba u don hapdeng kata ka jingpang ïap shiliang ka jong u, um lah ban leh ei ei. Um don shuh ïa kata ka jingsngewthuh ha u, um don shuh ïa ka bor ba u lah ban khlieh ïa lade, um don shuh ïa kata ka bor ba u lah ban ïaid ban leit wad ïa U Jisu, bad um don shuh ka lad ka lynti da kumwei pat. U la long kum uto u briew uba la ïap bad uba la shu thiah hajuh. Kine ki saw ngut ki paralok ki jong u ki ïohi ba une u paralok u jong ki u donkam ïa ka jingpynkhiah. Haba ki ïohsngew ba U Jisu u don ha kata ka shnong, ki ïarai kajuh ka jingmut ba ngin ïa leit ïa ka ban rah ïa kane ka jingthiah ha kaba une uba pang ïap shiliang, une u paralok u jong ngi u thiah. Ngin rah ha khmat jong U Jisu, ngin rah ha ki kjat ki jong U Jisu ba un ïoh ïa ka jingpynkhiah. Bad kane ka jingjia ha kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh, ka ong ba U Jisu haba u ïohi ïa ka jingngeit ka jong ki, u la pynkhiah ïa u. Hashwa ïa kaba ngin leit sha ki kam ki jingtrei ki jong ngi na ka bynta kane ka sngi, lane sha ki jingpule ki jong phi, nga kwah ïa kaba ngin ïa pyrkhat ïa kane kawei. Ïoh don na pdeng jong phi kiba don ïa u khun lane ka khun, u hynmen lane ki hynmen lane ki para, kiba ha ïing ha sem, ki paralok ki parajor ki jong phi, kiba don ïa kane ka jingpang ïap shiliang. Ka jingpang ïap shiliang kaba nga wanrah ha kane ka khyllipmat kaba mynta kam dei katu ka jingpang ïap shiliang kaba ki leit rah kine ki saw ngut ïa uto u paralok kjat jong u Jisu. Hynrei ngan ong ïa phi, ka jingpang ïap shiliang ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, ki don shibun bah kita ki jingpang ïap shiliang. Ha kaba ngin ïohi ba u khun lane ka khun ka jong ngi kim tip shuh ïa kaei kaba ki leh. Ka jingïaid lynti ka jong ki ha kane ka pyrthei ka long ha ka jingphohsniew. Ki don na pdeng jong ki kiba la ngop ha ki jingdih, ki la kyrni ha kita ki jingdih kiba pynsniew ïa ka met ka jong ki. Bad kim sngewthuh shuh ba kin nang lah ïa ka ban lait nangta. Kim tip ban wad ki lad ki lynti ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. Kim tip ban wad ïa ki lad ki lynti ba ki lah ban ïoh biang ïa ka jingkoit. Bad don ruh kiba na pdeng jong ngi kiba im ha kine ki sngi kiba mynta, ngi don hapdeng ka jingïap shiliang kaba kynja mynsiem. Ka jingkyrsiew, ka jingkhot ha kane ka step kaba mynta ka long, u Jisu u kwah ban ong ïa phi, to khie, to rah ïa la ka jingthiah bad to ïap. Lada don kiba kum kita, kiba ha ïing ha sem ki jong phi, ki paralok ki parajor ki jong phi, u khun lane ka khun ka jong phi, kiba don hapdeng kane ka jingïaid lynti, kiba don ïa kata ka jingpang ïap shiliang ha ki, ka dei ka bynta ka jong nga ka jong phi ba ngin leit ban rah ïa ki ha kjat jong u Jisu. Kumba kita ki saw ngut ki paralok jong utei ba pang ïap shiliang, ki don ïa kata ka jingngeit ba lada ngi leit ban rah ïa u ha kjat jong u Jisu un ïoh ïa ka jingpynkhiah. Ka shong ha nga ha phi ruh ba ngin rah ïa la ki jong ki hynmen ki para ki jong ngi, ki khun ki kti ki jong ngi, kiba ha ïing ha sem ki jong ngi, ki paralok ki parjan ki marpa ki jong ngi, ngin rah ïa ki ha kjat jong u Jisu ba u un ïoh ban pynkhiah ïa ki. Bad lada kane ka por kaba ngi dang ïa puson ïa kane ka bynta, ngi ïohi ba don shisha kiba kum kita, kane ka long ka kynti ha kaba phin rah ïa ka kyrteng ka jong ki ha kjat ka diengphna ka jong u Jisu. Bad ban ïai pyrshang ban leh ïa kata, ïai pyrshang wad ki lad ki lynti, bad ban ïai duwai, ban ïai khot kyrpad ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Bad phin sa ïohi ba u Jisu un sa pynkhiah ïa ki. Ka jingtrei shitom ka jong kine ki saw ngut ki paralok ki jong une ba pang ïap shiliang kam dei kaba suk. Ban rah ïa ka jingthiah ha kaba u paralok u jong ki uba la ïap u thiah hangta, kam dei kaba suk. Ban rah ïa u shaduh shatei sha tnum jong ka ïing kam dei kaba suk. Ban pynpei ïa katei ka tnum, ban pynhap ïa u shatei shapoh kam dei kaba suk. Ki trei shitom namar ki ïohi ka don ka jingjop sha lyndet jong kata ka jingtrei shitom ka jong ki. Lada ma nga ma phi ngi shim ïa kane ka sienjam ban rah ïa la ki jong kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ngi ha kjat jong u Jisu, nga ngeit ba phin sa ïoh mad ïa ka jingjop ha kaba ngin sa ïohi ba kawei ka sngi u Jisu un sa ong ïa ki, to ïeng, to rah ïa la ka jingthiah bad to ïaid. Kane ka long ka khubor ïa kaba ngin sa puson lang ka bynta kane ka sngi hi baroh shi sngi. U Blei un kyrkhu. Amen.